Nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok baroh sha kane ka channel ka jong nga. Te mynta phi ïohsngew biang ïa ka bynta ba ar jong kane ka jingïathuhkhana ka jong nga shaphang u Sipson ba shah lehbeiñ ha la ka jong ka mena. Te namar ba u kpa jong u Sipson u ïeit bad u shaniah ha kata ka ri tngen, u la phah ba kan ri ba kan sumar lem ba kan peit ïa kita ki khun jong u. Haba ka ri tngen ka la ïohsngew, ka la kmen bad sngewbha, ka la ong ïa u, balei phin khuslai? Nga la don hi ma nga, wat khuslai. Hooid, ngan peit bad ri bad sumar bha ïa ki. Ka kren da ki kyntien ïeit ïa u. Haba u kpa jong u Sipson u la leit trei bad leit sah sha kata ka jaka, ka ri tngen ka mena ka la sngewheh mynsiem ba um don. Namar ba ka don ka jingmut kaba sniew bad isih ïa kita ki khun jong u. Katba u kpa jong u Sipson u dang don sha kata ka jaka trei jong u, ka ri tngen ka mena jong ki ka shu shong aram ïa lade man ka sngi. Kam ju trei ju ktah shuh man ka sngi. Ka bom ka shoh ïa kita ki khun jong u. Ka pynkit um ïa ki baroh baroh shi sngi. Wat tang ki jaiñ ki sopti jong ki ruh kam ju saiñ. Tang ban ïalehkai bad ki paralok ruh kam ju shah. Ka bom bad shoh ïa ki baroh baroh arngut. Te ynda u kpa jong ki u la wan phai teng sha ïing, te ka ri tngen ka kmie nah jong ki ka la ïathuh ha u kpa jong ki, ka la ong, u khun jong me uba da kait bad runar, uba tam sneng, um ju ngeit ïa kaba nga kren nga ong ruh. U la pynheh pynkhraw ïa nga, u la bynthiew kynphuid ïa nga, ka kmie nah. Hynrei nga phah tang ban shim tang ïa ki dieng ban thang ruh um ju kohnguh. Nga long kum ka shakri ha khmat jong ki khun jong me, haduh katta ka kren beiñ ïa ki bapli. Haba u kpa jong u Sipson u la ïohsngew ïa kata ka jingïathuh jong ka ri tngen, u la shoh ïa kita ki khun jong u. U la ong ruh, balei ki khun phi tam sneng haduh katta katta? Balei phim ju kohnguh ïa ka jingphah jong ka kmie nah jong phi? Te kita ki khun ki la sngap jar, ki tieng ïa ka kmie nah namar ba ka la byrngem ïa ki lada ki ïathuh ha u kpa jong ki ïa kaba ka leh ïa ki. Te ki bapli ki la pynmap ïa la u kpa. Te kum lashai u kpa jong u Sipson u la mih biang, u la ong, khun, leh tipsngi bad katba phah ka kmie nah jong phi ruh sa kohnguh. Bad kita ki khun jong u ruh ki la kohnguh, hooid pa. Te nadien jong u kpa jong ki, kumjuh ka kmie nah jong ki ka leh, ka shoh bad ka sympat ïa ki. Te ha kata ka sngi shuwa ba u kpa jong u Sipson un wan, ka phah ïa u Sipson ba un leit pom ïa ka sla kait ba ka donkam. Te kita baroh arngut shipara ki la kohnguh, ki la leit ban pom ïa kata ka sla kait. Ynda ki la wanrah, ki la siang ïa kata ka sla kait ha kata ka jingthiah jong ka bad nalor ka sla kait pat ka siang pat sa da u shliah. Ynda u kpa jong u Sipson u la wan, ka la ong, sngap pa, u khun jong me u la leh beiñ ïa nga, u la bom la shoh ïa nga. Bad ka la khih la ksaid halor jong kata ka jingthiah ba ka siang da kita ki sla kait. Kata ka sla kait ka pah thrup threp ka dak ka duk. Ka ong ruh, Ka shyieng jong nga ka la kdiah lut baroh. Ka ong biang ïa u kpa jong u Sipson, lada ngam ïoh ban dih ïa ka snam jong u te ngan ym koit shuh da lei lei ruh. Te nga ruh ngan sa ïap. Te u kpa jong u u la byrngem biang ïa kita ki khun jong u bad u la bom la shoh ïa ki, u la ong ruh, balei ko khun phi leh haduh katne ïa ka kmie jong phi? Bad kita ki khun jong u ki la ïam bad lynñiar haduh katta katta. Bad kane ka sngi ka kmie jong u Sipson ka la ong, khie leit sha katei ka jaka ba don u masi uba ot briew. Leit ïalam ïa kine ki khun jong me baroh arngut sha u. Phah ba un pdiar ïa ka snam jong u ha tyndong siej, ba ngan ïoh ban dih. Lada ngam ïoh ban dih ïa ka snam jong u, ngan ym shait da lei lei ruh eh. Te u kpa jong u Sipson, namar ba u la ïeit ïa ka tngin ka kmie jong kita ki khun jong u, kumba la shoh jadu ïa ka, u la kohnguh ïa kaba ka ong. Kumba la shai u la leit ïalam ïa kita ki khun jong u sha u masi ban phah ot. Ynda poi ha kata ka ïing jong u masi, ka tnga pat jong uta u masi ka la shu peit sah ïa kita ki khynnah baroh arngut. Ka la sngap ïa kata ka jingïathuh jong uta u kpa jong u. Tang mar ïaphet u kpa jong u Sipson, ka la ong ïa u tnga jong ka, sangeh wat nym ot ïa une u khynnah. Khie leit wad da u ksew ïong bad sa pdiar ïa ka snam jong uta u ksew ha kata ka tyndong siej. Pyllait noh ïa une u khynnah sha katei ka lawbah, ai u ba un rah ïa u shira shikham, ka jingpruid bad kawei ka tahjri. Uta u masi ruh u la kohnguh ïa kata ka jingkren jong ka tnga jong u. U la leit wad ïa uta u ksew ïong bad u la ot da uta u ksew, u la pdiar ïa ka snam jong uta u ksew ha kata ka tyndong siej. Bad u la leit ïalam noh ïa kita ki khynnah baroh arngut sha kata ka khlaw bah, khnang ba kin lait na kata ka tyrsim jong ka jingïap. Next.